Kahanyo Trap Integrated Territorial Organization hitu Bhoi Rembong area ha kajing yasanran lang kinong yalam na Ribhoi District hapo kajing yalam usamla Alvis Kersian Vice President Ribhoi District pat usamla Samuel Hinch President Bhoi Rembong area lambat kidukot na Bhoi Rembong area menta kasi kilalet ban khanrai kidukan bar jella pat kum juru ban talasi ki trading license pat kiwe ki kot kisla kat kum kijing don kami kidukan bar jella ki basyong bean hapo kayo Bhoi Rembong bat kidukan kibadon hasurok Shillong bypass. Hagani ke jinglik khenra kidukot kahito kilalap bana kini ki barjella mon kide ki bamdon ya ki kot kisla ki babiang bat don ru na pedeng jongki ki balayo jingtip kilakhang no pai kidukan shwa banwan kahito bana kaliang kaseng kalakhang kherdap ru shisendan ki dukan jongki tu kidukan ki bamla ban penbiang ya ki kot kisla bat kalamaham ru balada kimla ban penbiang ya ki kot kisla kim dai shu banwan shongdi nebu dukan hapo kani kathan banwan kamai bean. Habakren Shikilat Patai Kubor, nakaliang kinong yalam jo kahito ki bakantup yu samla Alvis Kersian, Vice President kahito Ribhoi, ulayato bahaswa ban penlong ya kani kajing khenra, nakaliang kaseng, kaladep ban pa ekashiti shu Executive Member, badai ban pet ya katanat enforcement, ban kerpat bakin penlong ya kajing khenra, ya kikot kisla jong ki barjella hakate kathan, namar bala jellai palat ki barjella, ki bawan ban syong dukan hakithan Bhoi Rembong. Henry Kabalingo kalong, banakaliang ka KHADC bat katanat enforcement, kam shimlapan sngap ya kani kajing kerpat jong kaseng bat day halor katay kanong rim bakaseng kala shimi kasen jamban kanrahi namar kajing sngap menti jong ka KHADC. Apa sih? Kamu teh kan kata hal ini lagi nih. Hal ini lagi minta deh. Kalau mau bisa. Minta deh. Kamera. Musa. Baru ini penyelir. Baru ini baru oleh ke muka ini. Baru ini apa? Sama itu. Okay, kaba ngasngopat nakaliang ka district kaba ngila pentip pangka sa district council ka enforcement tingila ada ka jingthoru ka shiti ngila ai pa nakaliang juki kila pular banya trilang bat ngi are ka ibang isngo lungo mata kasingi kalong dangi phone ro ka switch off kata kalong ka ngi phone ya kin dongelam ya ki enforcement bagindan mentalang ha kani ka red jungi ban page ban wat ya ki kot kislai babiang ya kini ki non tribal ki bon bala ne bawan khai pateng ha kani ka dong ka than jungi re basol ngo kalong ba kadan ai selandat ne kadan kano ka banta ka ba ngila kila tip ne kadan ka ai ka ba ngimla ban priang kum kaseng ha ba ngi kloy ban trilang han re ka ai nang ne sa khamat ngila ban ong ba ngim don kam enforcement ngi de enforcement la jong ngi kloy ban le ya kata kam ngi don kisipai la jong tang kani kan tien hi nga ai ka korwa ka basai ya ka enforcement ka district council ada phimla ban trai pa ba sange no ban trai berarti seng balang ngabai dia kena benta kajing lek kerpat jungi kalong ba ngi lek kendo ya ka enforcement ngi ada ka city ba kinwan no ban check ya ki kot kisla kare pose ya ka ngila ap mani adu sipo bejero ki kramwan ka leng jungki ngi phone ru ki switch off ngi ban se ka jingson ka man sem ngi jungi ngi ikat ni ki non travel ki don ka i ba iman ka pot ngi ban se ngi hap kan rahi no ngi hap ban check gi no ikot kisla ya kata ngin panang batay menta henry ka ba kilale menta singi nam ta jungi kondem ya ka jing ne jungki namar bangila ada ka jing tho om tang ka khtin ban ya nuan ban khnrai kini ki kot kisla kan ni ka dong thai dong Ribhoi ha ya ka sinong nilap pentim henry ngi pat kai ka beta ba kilet nak yang sekil ti tenak ta daw ni kuat panang ni simat ni kuat bakiu ki khamtei hamba namar la ni laslam ni election ni kene kam namar kami singanso nakaliang jong kasinong kimi lenti bakin dang le isu kumang ngile nakam ta ka baha kami at imlang salam nakaliang jongi kani kadang dei ka first time hoy kaladan ni kajing ko abang mut ya ka baha ti nak ta ka daw kala dei kesin ka balai kani kasin ka baneng kong ru kadon ni ko baar ko andre kani balai ka le dei ganti bat nang ni skmat ng sange ya gituhi ki bakhang ki dukan ki bale untuk ngile budin desi sya rengkat para
dekat jongi rengkat di senran di banang ni namtai minin trei nak kamta kani kabak kile ikini kalong pendom yang ikit boleh ikang lada kimbiang kabah bikin lek thai no lagi biang kabah bikin song minum pendik iki lada kila biang i ikut islam ki jongki